Ningkong aku aman ai ku blai phi kateng ka pathiang tam ka chung Jesus Christ kalong ka ka ba song men yang ka di ka por ponyo yan ya sam phi na khtie ka chung blai bo blai bu ka dono jonga ngai scam pi don ka met ka pokoi bu kya ngai scam ba blai shim ne eno epi ulawan pendap epi bat phem shim na shat ngan but kami jempi kam jutli ublay ulang ublay wapendap so comment sibon ba ngio ya ka social media ka bangila pan pensapriang ya ka khubor ka ba ublay ko an kren sha ki banget nani sha ka perthai bro owe hakini ki khindiat banai ngio I kan no ba ublay ula le sibon ki kamba kampala hapre ka chim jongi hapeng ka perthai bro ko we habangi pet kelang sadong ka perthai ngayo I yakani ka jing mat yakani ka khlam ka jing atak ka jong uni coronavirus lani covid-19 ka bala pen khnyu ka perthai bro ko we ka perthai ka na po ka lockdown namar ba jingsheptieng ya uni ujing pang bayo kibet lani bayo kisha atak te yakani ka por ka ikam ko an kren chipi boble bu ka no changa ka punya sama ko pen por shipor man sngap ya ka tin ka jong play ka khobor ka ko an kren chipi to ki khon jong play ngabu ya ka haga topic lan ka kerteng ka ba how do we respond and reflect as believers of Christ on what is happening around us during this pandemic time. Kumno ngi jubab dan kumno ngi pet dan kumno ngi pai kum ki banget jong Chris ya ka ai ka bacha ka jing em jungi haga ba kum ka ne ka por haga ba kani ka khlam kalawan ban atak yang apa pi ngi baro ngi ma kisngi masngo kum ba ong ba lajan long kum kisngi unowa mentala palat ya kasi benai mila mat ya ka lockdown ba mangapa ya kasi mo jong noang yo I basis pasan posngi kya ban shong hapo ka to ying lian ngamla ban so tho ngamla ban shempang kumno kia bam kia di kumno kia la ban survive lani kumno kia la ban im ha ka to ying lian bat marat but sim baro ki jing thau ki dan lo na po to yeng ni but kumno ki la survive ki la ban sha e ka jing sma jong kita ki jaklia jong ki marat ki mereng ba kum ta ter but makin mau ka penlong inga bangan perkhat pusan ka e bagi de ben le kum ki khon ki jong play hapreng jong ka ni ka khlam ka blawan na ta ngi dan sibon ki jing kli ki ban mi na ki jing em jing kum ki brio ban bon ki brio ki bu ki jing kli bar kham tam kum ki khon job le ngi bu ye ka jing kli hatu kadang kamo yang ngi bangin jenjar kan ni habangi syakri yo ble yo ba em kum ka jelai bro ko ngi la duai but lingba ka to program Mekhalaya praise ten rai tang hapdeng ka singi ka babur ni yo iba kila shemba udan corona bawan man atak haga jela jungi bon ki kristan ki duai bon ki banget ki duai ka perthai bro ko ka duai hatu ngi dan hok mo banyo ya gani ka jing jenjar ni ka jing shat penstam ka bangi ha banya ba ka ba ko ka por ngimlong normal show ngimlong normal la ka jing ya enti jungi dang hakini ki singi ngaya sngoba uwei u pastor habo Mumbai u pastor Vivek ula khlat no na ka jingpang coronavirus kimi ka jingkali bare kumno u pastor u khlat lengbakan ka jingpang ngamnan ne ban bishar yeno hanrei ka jingkali kami hatu ngi keno yo blai hatu de u blai mo bon ra yo ne corona hatu de u setan ubon ra ni corona ne hatu ka pop ching ki brio
kau penlong ba uniu corona ungan man atak ka perthai ningin keno ya ka cek mendiu lani ka ri ka ba penlong ba uniu ka jang pang un pet bat un sapriang keleng salong ka perthai ka ong apa khat ikadi ki kli ba nga puson kum khun jong uplay ka holam yang kaya lam yang sha ka kitab jong uju ka Old Testament bangnya iba uju ulong ubriu ubalamat sipun ki jing ka jing jong u lesi ka jing jong uju lawan ong ba kalun jin dalam bahaya nga bangan yap no bangan sha kini ki jinjar ka simpor ki snem ba kita ki jinjar ba uju umat uhapan sha lagi pech pang jing jong uju ulong ubriu ubajanai uba bet ka dono chung ubriu uba jingsheptieng ublay ubriu uba isi ya kata ka ba sniu apa ni pe ka jing long uju uba rius pa hooi udan nyot ki khon ba laingot ki khon kenthai ba sak nyot ki khon chenrang henrei hapdeng jo kitab ki ngi iba uju ulong ubriu uba yai ai ki jing ai ngo thang sha ublay tam ta jong la jong hi henrei ai ki jing ai ngo thang nam sa ki khon chung ki khon chenrang ki khon kenthai la fi puli ha kitab uju henrei ngio i ba uju long ubriu ba ublay ula ai kata ka certificate ba omdan kum uju haga ni ka perthai omdan ngila man ong ba kitab job kalau ka kitab ka balong ngim sutu balay bala bu ni kitab ka Bible kita ki jing pentingan jong kita ki perok jong uju haga ni kitab balay kidon but dan ong ba kalong confuse kalong krumar kalong kamlong ka balong shy ba ka hubor ka jong uju dan ka kitab jong uju dan ki ba ong ba uplay usha ya usoitan ba un ya bet ba uju usha ya usoitan ba un tinju ya uju dan ki ba ong ba uplay ula ino ben ya uju dan ki ba ong ba uplay ulong ubasin syar hapdeng ki ka jing eng jong uju ngiyo iba kadang kapor ba setan ulit haka jaga ka ba uplay udon but ka kong ka jing tho na kitab jo iyo ba setan ubu ya ka jing kliya man tinju ya uju but uplay usha ya setan tinju ya uju nang ipek ka jing jong uju kalong ka ba ulong ubriu ba hok but kabasau tanak syo sipang jing uju kalong ba ubriu uba nang ya kaban mani ya ublay ubriu uba nang ya kaban ya ba ublay boko ngo ya ublay what up deng jo kijing kijing jar ujuk ula nang man mani ya ublay hakaw ya sngi ka ba ujuk ulang don hayem saungut kinong ai kubor kiwan shau ban ai ka report but uway uno ai kubor ai ka ta report hadin ta once away ban ai ka report but hadin ta once away ban ai ka report but baro ki report ki ba ujuk uyo kilong ki report ki pas new sudah ki khon jung ki layak no ki jing don jing em jung ki la do no la sim no paro na ka jing em jung jo ndrei hapleng jong kata ka klimat la ong ba ujuk uyeng ba ukat ki jong ki jan ba ush kliki ka kli jung ba thia apo khando ba dem ba mani ublay ba ong lingkhut ngalawan na ka kmi jong ha ba lingkhut ngan let phai pat ublay ula ai ba try un sim no long bra ke khu ya ka teng jong try ai ba ublay un pin khi ya ki do no jungi ha ka ba kum kan e ka por ha ka bangi ha ban mat ya ka ne ka chimpang khlam ka bala sar ka perthai pro ko we
ujub apa yang jong kata kajing mat jong ya kata kajing dono ike paro kajing jong la ong ba ulale man mani ublay ujub sim la mani ublay namar ba uyo ya kajing kun ublay dai ujub mani ublay namar ba udon kajing ya dai ublay kadang kajing pair kabangin ngisnongo lalaki eke lala manu le bhangi ngisnongo eki mereka long ka eke ba pair balada ngisnongo balada ki wekim de bhangi ujo udon ka jinga de bo play ken ma ka lok jong ujo ka ong ujo pa tim no u play but yap no le ujo u ap ya u play but u yashania u play yashania jong bha jong play Tungin nang ya kapan aingu yo play ka bukum ka ni ka por kti jo play ha ka sti jong por ki nong tselni ka long ban ka long basan ka ban kong ka long ba khat san ka ba khat pra ka ong give thanks in all circumstances for this is God's will for you in Christ Jesus to aingu yo play ha ka ba kamno ka situation ka banging mission namar ka te ke bon ka jong play nam ta jong phi ha o Christ Jesus haki eke to ngenang ya kaban aingo you play ngenang kaban money you play pikir aingo kam dai kaban long tang si sngi la ne tang si panai kajing aingo kadai ke bangi aingo play man na kasni kajing aingo kadai ke bangi aingo you play hapring kajing do hapring kajing yo hapring kajing pang hapring kajing kajing kia hapring ka ba kumnu ka situation ni aingo you play Kesti pos ke nong kelosai ke nong balai Rekod bakat nyo ke ong Ya ke bapile Lara ka long haki kentien lan haki kam Le ya ka haka kerteng nong trai jisu Aingu ya ublay Ukpa lingba u trai jisu Tungin nang ban aingu ya ublay Haka bakum ka ni kapor Ka jingit jonga Paka jingit ka jong ilang Kare ban penong yangi Bangin Penki jeng mut man mani ban syakri utrai pet ka jeng example ka jong ujo hapreng jong kita kijing ja baro ujeng scam baka jeng kermen jong ka dan hau play susu apa ngi pet pang jeng em jong ujo ulong ubrio badon ki perlok don langut ki perlok ka baning kong ki bawan ban I'm sim ujo tani ban ya selok yo jo ulipas ubeldat bar uzubha but ngiyo ba kini ki priyo kini perlok ko jong jo kelas tang manuan man ai man sim jo man petengen ya u hapreng jong kata kajing jar jong jo uto jauh balapan ya jo mereka bas ngosi kalong bar kini ki perlok jong jo kim sim malam petengen ya jo kadau kalong ba kajing petengen jong ki lani kajing slok jong ki kalong shabar na ka pa ublay upu shabar na kata kadok nut jong ublay kila misno ya ka ba ublay upet na kabenta uben rio ngipet na ro kalong ka ba do kalong ka balai kuai la tho spang kita kejing kren petengen jong kini ki laingot ki perlok jong uju ndai omsim dan kaweru ka bala pentengen ya u namar balai bakam long ka bario play kita kejing petengen kip long para play kumun syong no kita ki vaksin ki baki ki ai kim long ki bayarap hapreng jong kata kejing jenjar ka jong uju harap hareng ki ong bakini ki laingot ki klahot ki kita ki misery comforters kajing ya nia juki lani kajing jubab juki lani kajing selot juki la pensionong rem ba lesi kada kajing kapok ko jong uju lesi uju pula le pop lani ulap ken ki anjong play lani lesi ki khun ki jong uju ki la le ki susi ublay takra uju o haban mat ikini kajing lani lesi uju ublay ula benno yo uju pat umla shuban pet yo uju hani ka jing pen phai pat ka jong uju kalong bangimla ban tip yo ublay namal ublay ulong ubamayan
ba ki jing le chung ki long ba ngim la ban so tho ba ngim la ban shem phang ngim la ban yoi pin da pet ba ka tab ka jong chu min I dan kom ba lai round kini ki lai ngut ki ai ki slo ka ban kong la ai Elifas hadin wa ai Bildad hadin wa ai Zophar hadu ba lai sin wa ai Elifas Bildad Zophar hadu lai sin ki ai ka ta ka jing slo nre hadin ba ujub lo ya song kita kiting slo baro la ong ba ujub lo penkut ba kita ki kintien jo kiti ke laingot ki long tang kum ki nyut sudah namar ka jing sem phang dan ni kata ka jing start ka ba ki le dan ki ai kam long ka ong ka man jong ple ujub ong ha kitam aro pra ka ba pra bo ong ka jing jingsheptieng you try kata ka de ka jing start bat ban kenria no ka pasnio kada ka jing sem phang ka jingsheptieng you try kada ka jing start bat ban kenria no ka pasnio kada ka jing sem phang ba yong spang jingsheptieng you try ka mot ka jing burom yo play ya ka e ka ba ulong ka e ka ba ule bat ya ka e ka ba ukren ka jingsheptieng ka ba mot ba kata ka jingsheptieng you play ka ba mot ka ba ai bor yang ni kata ka jingsheptieng ka ba pen long yang ni paralyze ne ka ba pen tron yang ni ne ka ba sontan ba ko no pi ku kilo ba udan pat uni uwe ulok uba khadru ulok trong uju uba kateng ilihu uni di ulok ba saw trong uju uni ulok udi ba khna tam lagi ba bro kita ki laimot bat ulas ngap kita ki jing kren jo ki laimot bat uskun na dia ka jing bitaru keladap ba uni ulok trong uju uba kateng ilihu uba khna tam ula kren nadu kalenong ka balai puar hadu kalenong ka balai punyo bat uni ulok ilihu hadi bola snap kata ka jing kren ke jong ki laimot bat ka jing kren jong uju haba upun phai pat ya kita ki laimot ki perlo ula syukun ba uju snap bat ula pusan hal de balai ubu ka chikul hal de balai bakim la ban soft le ban jubab ya kata ka jing jinjar ba uju lama ilihu ula ai ya ka jubab ka ba day batang season kren ilihu la ong ba karika tang season kren tang shi round kren ilihu bat kita ki jing jubab la de jubab baro balai ba uju ba ban chak ki jing jinjar ak tien job lai ka kren na do kalanong ka ba lai pu ar lai pu nyo penyo I hang ko fila ban pulie lai pisem ka por ulihu ula juba jau jo polo ong ba dei ban kentiu ya ka kateng jong try ba ula penrem ni kita ki perlok ki jong jo lai ngot ba ula penrem no ya jo nomor ba umshin la pet na kata ka god point of view ya kata ka jing ka jinjar ka ba ula shan ulihu ula pitar namar ba ujuk ula pen kesan ya la ka jong ka hok hak mat jong play ula pen kesan ba kini ki lok ki jong ujuk ru kim la man pen shisha ya ujuk la ne kila pen rem jor ya ujuk namar kata ka jing ma jong ya ka jing haga kitab ka ba lai pulai ngai I ba ujuk hang ne umsim lala penyo kata ka jubab na uplay namar ba umsim lange ulihu ong ba ujuk la ulalong pas ba bakla shibun ba ong ba umdan yo no ba pat uplay umsim lala penjubab yo ulihu ong ya ujuk haka dekat ke bal light haka dekat ke ba khaar kalong ba light pulai ong bangai thu pi ba pem memlong uba hop bat ublei ulong bakam krau banya uta uben rio ken mau ngilong tang kita ki pui hakawe asmi ngin let pai biang sha ki pui ne sha ka domat ngimla pentip haba ublei ong ba juk long ubriu ba hok
baca nai kamut reba ujuk dan syuk kata kapok kendia ru ndai ulong tang uta mortal being lane uta ubri uban pot no te ka tien jom play ka kren chai ha kita ujuk kalong balai pul nyo dekat ba arfulai ujuk ka tien jom play ka ong ba uba kraw ulong saparat aka but kraw long ka bor ka jong u haka hok jong u haka jing bisar jong u ule kita baro ngiyo i u ilihu u kren sa uju baru ong ba ublei urang bahok bat om dan bala penyinu jor berkata bat ublei umju pervert nani umju pensniu ya kata ka hok kai ka ba ublei ukren hang ne kalong ba ublei umlong uta ubapop om dan kanon ka belong ka bom hok ka badan ha ublei but sim la bakla ha kata ka jing bisar jong he does not make mistake ha kitab ka balai penyor ka kendai ka ong susu bangim la ban ai kata ka kia sungi ha ublei na ka benta kata ka jing dum jangi ngilong kibri ba em ha ka jing dum long kibri ba em ha kata ka pop ngi em ha ngi pertai but ngim la ban ya fight ne ban ya yeng ha kata ka courtroom ban ya fight ba kata ka jing hok ka ublei u ilihu Ukraina ujo ba ko pendam ru har khot ka balai pusan khot ba khat lai ru khat sao ujo uong ne takte juble ka om ne indeed God does not listen to the empty plea the Almighty pays no attention to it how much less then will he listen when you say that you do not see him that your case is before him and you must wait for him hang ni kapor ulihu ong ba dra mem ong ba dan uta ublei but mem yo i dra mem ong ba mem yo i yo ta ublei kum no ken mala ong ba nga present dan nga ai kenika kiss kenika jing jar ba ngai mat ha ma chong ublei ha ka wi ba ken ting la ong ba kum no ha ba phim nge yo ta ba phi nge la phim nge yo ublei kum no pi ong pat ba nga present nga kiss ha ma chong ka jingat ka jingat ka bangi yo i bangim yo i ma faith is a confidence of in what we hope for and assurance what we do not see ka jing ka jing scam jingi ka jing kremen jingi ya ka bangim yo i han ka kitab job la pesan khat khat la khat sao ujo uong bangim ngam yo i yo blei hakawe pa kiti kalong ba ngam nget yo play ngam la su ban so tho ba ha ju ko por u present pat yaw ta ba u nget ta ra haktin jo play ke hikai ngi bang de long ki bang nget haktin jo play ka ong su haki city se hebrew long khatwe do khat ban kong ban lai ba ban rio hang tu ngi ba da ka jing nget ni so tho ba la thau play kan ka perthei bro ko we ya ka eke bala thau play ka yo i but eka bum yo i de yo play la thau but klam ka jinget im la an so ba yo play uju pu ong ngam yo i yo play ha ka ni ka por ha ni klam mat ba hadin ba u ong ngam yo i yo play u ong present dan nga ai ka kiss ka di ka jing jar ka u mat ha ba kitu ki lain ngot ki wan slok te ka jing kabu hanga wa phi bangi de ban nge ya uplay namari tak jing nge bangi la ban pit snow bahai uplay kede ta jing nge bangi la pit snow bahai uplay ha bangi pet ya ka jing em nalu lai pun rio ba lai pun nyaw ulihu u ong shu ya kede kin tin ki pason tana but open pau sha ujo ba uplay ulong uplay bakra ublei ubangi sekri ulang ublei bakrau uilihu hakar khot ka balai pun rio khot ba apun rio kalau nong balai pun khot ba apun rio ong shu ha kedi kinten how great is God beyond our understanding the number of the years is past finding out ilihu rightly points to Job
to God's might, saying, "Listen to this, Job. Stop and consider God's wonders." Job, ilhu ong Job tersange wanum debate cepat ublay, balai bamak itu kecilnya jinja. Dei supet ya kata kacing nak pelah jong ublay ubah control ya kilo apa neng ublay ubah penyat babu kita ki ya kita keluar ubah neng ulong ublay ubah jalan but dan syuk bala menong kumu. Aku baru kapak nam nong bau ilihu ulah penderan jor lagi kita perlok jong Job. Namar ba kim sim lalak ban pentingan ni Job kipet nak kata kacing pet jong open rio wan keli sipun kecing keli ngiyoi ha ka dekot ha ka nang ba sapwa dekot ba nyo ngiyoi kumno ba ublay dan ni ka ketien jom lay ka ong ba la penrem ya ulifas ya ubeldat ba ya uzubha bat ya ilihu sim la mention atau kerteng la penrem tangi kitu ki laimut ki ba pentingan ya ujo hende ya ilihu sim la penren kemut ilihu uyo ege jingero pidano laili ki ko ilihu kren bat kabalong do kacing kerku yang ilane ka ba ai je kai ni habani kong ilihu apa upet ya kata isu lane kacing pang kacing pa Job umat uong yo Job wan pet sakata kacing krau cuma kacing pang jome pet sakacing krau jong play pun sien ki kon jong play habang yo iya kacing pang yo iya kan kacing pang corona ni so ba kacing pang ba krau ha bat ni ong ba kan kacing pang ba krau ha dai play kan sing ni kapor bangin ong ba pet jo play chi long ba krau hallelujah pet jo play long ba krau kabaan kacing le kacong jo kabal ujo ilu ukam puson lane ukam emphasize hakata kacing krau jong play but ukam bu yo play hakmat banyak ki baro ngia kani bertanya tentang i ba pun sin na pu sha ya kacing pangakmat lane la kham mention bun sien ya kerteng corona banyak kerteng jong chisu ik baki brio ki la kham jingsheptieng ya corona banyak kerteng jong setan bat kabalai kalong ba ilihu ulong brio ubapuram ya kita bahalor apa do ba lano baki ken keren hadin ta usok keren ba ukren ya kacing sisa but sim nak keli yang boleh lain debate boleh la penting dari tin boleh ka ong haka city pos nong room nong ba pra ka pakat pra ka ong ne ka parang I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed unto us pi ko ki lok pa ye ba ka ni ka chin jar chu ni ka thai kam la pa ni chol ru em ba ka ka ching ka buram ko ba play ban sa ayang ba sa the ang takarao ngi ba ya ka kerteng jong chu la mention ru ka kitab Ezekiel khat saw nong no khat saw ba ulong uwei na kita ki brio ki ba long ka nuksak ba hatam ka hok ba ki kilo ngai skamba ka dia ka kubor ka on ra shapi ka jing jubab ki jing kli ki bangi pu menne ka tin job le ka ong ru haka sam ka balai pulai dekat bandreo kundai. By the word of the Lord the heavens were made, the starry host by the breath of his mouth. He gathers the waters of the sea into jars. He puts the deep into the storehouses. Let all the earth fear the Lord. Let all the people of the world revere him. For he spoke and it came to be. He commanded and it stood firm. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. From heaven the Lord looks down and sees all mankind. From his dwelling place he watches all who live
on earth. He who forms the heart of all, who considers everything they do. But the eyes of the Lord are on those who fear him, on those whose hope is in his unfailing love, to deliver them from death and keep them alive in famine. We wait and hope for the Lord. He is our help and our shield. In him our hearts rejoice. For we trust in his holy name. May your unfailing love be with us, Lord, even as we do. We put our hope in you. The Son is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. For in him all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible, whether thrones or powers or rulers or authorities. All things have been created through him and for him. He is before all things, and in him all things hold together. Kini di khot ba kong sam kolosai uwei khatsan khat nyo subha puli sam lai pulai rio hadul arpu a kini di khot kren chma ka chisin sa rong play hmc go hi lok be hagani ga por tungen pech chi kha rong play nginum yaro nginum kentio ya kani ka chimpang corona nei pech ka chi kha rong play insu ai ngu u play ngi ai ngu play bang idan ka chi mam kam ye chungi ngi ai ngu play bang idan la din sim ngi ai ngu play bang la bin ro tra ngi long ki ta ki mau ba im ki bo play ula pen mi we are living stones can you play bo play la pu in a play ngi chakri yo play ba ngi ro yo play ku ku pi ha tin chisu amen